Paralok baroh, kane ka dei ka jingpyntip na ka bynta kito ki paidbah lane ki paralok kiba ïeit bha ban peit ïa ka football. Hynrei mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang na ka bynta ka Meghalaya, ha kaba ka jingïakhun final mynta ka sngi na ka bynta ka 76 Santosh Trophy, kaba dei mynta ka sngi yn pyni da ka giant screen hapoh ka madan shnong Nongstoiñ. Te kito ki paralok baroh kiba sah ha kane ka thaiñ Nongstoiñ baroh, sa wan ban peit ïa kane ka football live kaban sdang naduh ka 8:30 janmiet hapoh madan shnong Nongstoiñ, ha kaban pyni da ka giant screen. Bad ïa kane la pynïaid da ka District Sport Officer napoh West Khasi Hills bad kumjuh ruh bad ka District Administration West Khasi Hills District. Te kito ki paralok baroh kiba sngewtynnat ban wan peit, te sa wan peit khnang mynta ka janmiet hapoh madan shnong Nongstoiñ. Te kumjuh ruh kito kiba na bar district kin peit hapoh Police Bazar da ka giant screen. Te ban kyrshan ïa la ka jong ka jylla ban rah ïa kane ka final, te sa wan khnang khnang mynta ka janmiet hapoh madan shnong Nongstoiñ por 8:30 janmiet. Tang kane, khublei shibun.